Uba renik tan lingdo tongkhar ubade UMLA jangka Maukarwat constituency kum ukang san hakalai terik ujemang haja apnriu ule yo ban plepat ba ya ka St Mary's Podium kabala bay tingkaling ba ka Chief Minister scheme jong usnam haja arpusan apnriu kabalong ship holak tingka hamau thong parish haringkat bat ka sngi leburam parish Hakajuk kesngi ula pliru ya ka sitting gallery kabala baiting kaling ba ka MLA scheme jong usnam araja arpusan kabalong sanlak tingka laban kedo bakini ki artali ki project ken salong shisha ki jingkir khu bakraw ya ki patba jang kani ka dong kathan khamtam ya ka mauthong parish da ka bakin tiu bat kirsha ni ki jingelang patba bat ki jingele kai ni jingelang shnong lapli ya ki ni ki project ha ka jingedan lang ufada Herodes lingdo ubade parish priest Mauthong parish ufada Domestius lingdo kum assistant parish priest Mauthong parish brother Colentius wanyang kum superior Mauthong bat baro ki riunget ka balang Catholic jong ka Mauthong parish ki balapan pau ya ka jing songu bat jing yaro ya kini ki jing mentoy ki bawan ra jing bha ya ka emlang ka salang Saya simpat kum kadak jong ka jing plino ya kene ka podium bat kumcu ya ka sitting gallery yang yo ban unveil ya new tablet Saka khuro di podium hakaba serengkam tayung kang parish bat hakasko jogi itu kumju nama kali podium kade jongka St Mary's Highest Parish Mauthong kumta misalnya penungkam ni ka di podium ha bro ke penta juga school berke parish kumju Ini keleng ke sorkar ban lek kemen rekan ke parish ya ke bangi leyo ban pli ya ke podium ha ka ba na keleng jong i chief star brom labu ke scheme ko shi kolak tengka hele i kumle ko bagalon ngila internat ke podium ban ngila yo ro ban pli ya ke sitting gallery ha ka bangi leyo ban bu na keleng ke ML scheme kini ki persang na keleng juga sorkar na pos ko por ban yedon rekat bat ka parish hangne ngasukmen ka bang yo i kata ka school hantai bat yo i kidi ki kam ikti ka bang sarkar kala persang banle ka pos ko por ha de ka paris jong hi ingis kam ya ka bang na yo i om tangkarne andre yo i no ngir sa yo i ka por barwan ya ka ne ka compound ka bang khambha shu na ka jing ya don rekat na ka leng ka sarkar me khalaya ka jong i oj iskul tanap padi thu epi bana ka leng ka sarkar me khalaya kala ai ro ya ka bos hakaba satang kertungan ne kan sadon sakui ka bos school hangne ya ka ban yo ban ket iki khna school jong kare ka dong ka than e ban wan ha kare ka school kane ki kubor ko bha ka ba ko bani thu api but kanum tot tangkatan ni ya persang na ka bos ko po na ka jingi trelang ya ka ban yo na ki paiba jo kare ka parish kala penlong ya ki bor sarkar ban phai khmat ha kare ka parish bat ban ya don bertana ka pos ko por kuble shibna e phi